Atli isang balang na rilom kasi ibrana po yung Confederation of Meghalaya Social Organization (COMSO). Kita gilong ke New Club Youth Council HYC, bat ka Confederation of Riboy People CRT, ilami isakmat manhiar kenra mendera hakdop ka anti-infiltration check gate haberni hat Riboy district haka laipo tri ujeliu arja afsan. Kati kenhun balai lam do chairman jong kau ba Roy Pas rem ubelong ru president ke HYC, ba kumjuru nakaliang ka CRP da working president ba Pateng Mersing, ila pelong ke jing kenra lang bat ki pulit ka khadop bernihat, bat bun ngut ki badala la yo phai adin ba kimdon ki kot pinsha ba ki la ban rung sapo ke jela. Ka ba kate ke jing kenra la le ru ai bubun ki benta jong ki khadop ha ke jela, kum sharilum garo rilum jantia bat menta hari boy district. Bakran berkilat patai kubor ubak roy parulong. Badan kam ban pentrikam no dag inner line permit ILP, lani pentrikam MRSSA arja arpau. Kabakan tup lang ya ke ILP kum kawai ni kindon hapok jongka, ban perking ya ke jiyo rung light lan ki bar celah. Begini klaim begini university student jangan william carry tang UBC kita tang ka location ya ka jaka ka address kita temteng haban pintai na Abi jawab pas jauh jam tulisan melne how ha आप सब कितना 3 आदमी 4 अब वापस जाओ क्योंकि अनाउंसमेंट से काम नहीं होगा आप जाएगा उधर पे पुलिस स्टेशन आएगा पकड़ेगा आपको हाँ आप जाओ कभी आप जाओ काम नहीं है चला जाओ ठीक है जब मेघालय में आएगा तब तक परमिट ले लो कितना दिन में आप भेज सकते हैं बिना कोई बर्तन नहीं होगा जाओ जाओ आप जाओ टिकट निकालो है ngila pendet ban pelong ya kajing let pet bat kajing let kmi ya baru ki infiltration check gate ki badan hapo ka jelah baru khoi nak liang ki seng ki ba fair ki badan hapo shatri jok komsu ngila pelong ya kani program mentah kasi hangni hapo riboy hapo east jantia ka badan hapo rata cera nang tapo Dina Dubi hapo North Garo Hills bat kumju ru haka infiltration ke badan hapo East Garo Hills district di kum ka kenhun ka jing rai ka jongi ka jing shim ka jongi ya kani ka sinjam banwan kini ki check gate kalong ban pentikna ba ka jing trekam jong ka jing bu jong ka sorkar ya kini ki check gate kadai bandon ka jing yo nong yangi kum ka jai benri kum ju ya ka jela ka jing mut hi ban bu ya ki infiltration check gate kalong ban pentikna ki brio ki bolong doubtful ki bom tikna la ki dei ni em kinong India kinom yo ban rungsuk syakani ka jela ka jongi ka jing ya kendu jongi ya ki labor inspector jong ki jaka ki ba fair ki ba ki pet ni ki maki na kaliang jong labor department ki la keren na ka ba syai ba ubriu habuan ban belang ni udai ban yo registration card ka ba apply kam sim la aibor yu ka batang shu apply kam sim la aibor yu ba unrung lani unwan ban bela udai ban yo registration card rei ha ka jing keren ha ka jing sotu ka jongi menta kalong babun hikini ki briu namar kumba kalong hi ka ni kathan nadu na jorabat sa kanila lenti ka badang niya po berni ngilap babun ki jaka ki ba PCO sanpo tingka PCO shispa tingka pilayo e kata acknowledgement slip tikini ki ru ki bu jingma namar ba mtep kat bompat verify ya ka antecedent la ni ka jing ya kata ka jinglong jingman jong ni ubri wan na e un let e kumnu ulala bandrung sa ni ka jala ka jong iban let kum kita kinong bela ti ngilalap ya sibun ki jing duna hakani ka jaka kumba kalong mentasi kawai ka jingdon jo kani ka anti infiltration check gate ka jaka ka location kamlong feasible na kamataman check ikibriu bad ikikali ki balet bawan ka jingret jong ka surok bakumta terter la dabat kali hang ni kala blok lut ya kani ka surok bro kawai tengah soba bat ndai tang katangi labru ba wat ki staff ki badon haka ki bala sya posting hakani ka anti ka check gate ki duna sa bapalat lada kibriu lada kani ka anti infil check gate ka hak menteri kam kat kum ka mandate ka jongka komut ba arf sau kenta pihak men duty kani ka jaka nga ngisngo ba
kini ginriu ban nyotli ki infill check gate ki badan ka jala ki di bandon ya ka manpower ka babiang ka sarkar kam dei banbu tang banbu kum ka free mi kini ki jaka lada kamla ban ai ka service ka ba tikna ka ba kidei ban yo tinging so na kalang ka kanhon ban kentu ya ka sarkar ba wat nombu ya ki anti infiltration check gate kum kita ki frame ki banomla ban trikam haba fibu ikini ki check gate pidi ban buru bat ka manpower ka babiang kabala ban trikam round the clock lan art sau genta ka sisngi kana begini ki brio ki batmu bandrung ka jala ka jongi ki ba long doubtful ka citizenship ka jongki onla ban bat lengba kini ki jaka Bat halor ke MRSSA arja kan reu ba roy ku parul ong baka dei ka any baklem bniat bat kamdon ki kendon ki ba perking dei ka ipher na ka MRSSA arja arpo ka ba perking tinge ke jingrung ki barjala na du ki nongwan jungo kai perthai bat ki nong bela na barjala kum ka kanhon ka way naki jingdawa ki ba khmat do jong ka komsu ka dei ban pentri kam ka LP bar hakum ka ni ka por lamba ka jingwan ka jongi kini ki infill check gate ki ba fair ngiyo i ba ki brio kiyo bandrung lan sang ni ka jala ka jongi bat ka por kala dei ya ka sarkar Meghalaya kum juru ya ka sarkar India ban pentri kam ya ka LP mardor ka ni ka jala ka jongi balengi ong kumta labingi pet ya kiwi ki jala ka tanchatel ami ngipet ya ka Arunachal Pradesh, ngipet ya ka Mizoram, ya ka Manipur, ngipet ya ka Nagaland, baro khat kila adon lagi ki an ki bala man tela kam ya ka jingrung jong ki brio, sa ki jala ki jong ki. Lengba kani ki jingja ka baja kini ki ski ka mo ka baja lengba ka Pakistan, bat ka Bangladesh, ba kum ta ter ngiyo jingtep ba hakiwe ki jala ki pelong ya ka jing talasi la ne jing khanra ya kini ki Bangladeshi ki barong illegal. Ka Assam le kanang penjur syuk ban khanra. Ka jingkali ka long ba kini ki brio la da ki sya khanra na po Assam, kinle che kaba jantam bat kaba soktam ya ki kande siya kani kajala ka jongi na kalyang ka jongi na do kaba sedang ila ada keren na kaba syai ba ladangi ya keren MRSSC arja khandriyo kande kaan ka bomdan benian kendon hapo jong ka MRSSC arja khandriyo kaba keren siya pang ka influx kaba keren siya pang ka jingrung jingmi jong brio kaya MRSSC ka day tangkaan kaban register yo nong siyangwai lada pipuli bhai ka MRSSC arja khandriyo kade tangkaan kaba register yo ubri ubawan rung hakani ka jala ubawan song sinong kum kinong songwai kau mot kau khasiru la do ulai songwai na po nong ston ha syasilong uhap ban register po kay marasi ada khatri kam don jinge per namar omdan kentin bala thwa ban check la ne ban regulate ya ka influx kata ka jinge per kaba kaba khmat do rei ni na kalyang do ka kendon na do ka sedang yang lada fikwa ban pentri kami kay marasi arja arpo namar arja arpo kila don ki kendon jo KLP ya ki bala busuk ha katu ka amendment ak arja arpo lela da pia keren mentahi arja jong ka arja khandriu kalong ke ke bangim la ban pediang ya ka MRSC hi onom la ban pentri kamkum kata kaan ka ban khanglat ya ka jingrung jong brio namar ba lada piken mau kani ka facilitation center ka badan hang tiap umling ki pli ya katu ha ka kerteng jong ka MRSC arja khandriu nerja ayu ya katu syakang anu high court bale syakang high court namar bo omdan kendon de ban tho hapo ja ka MRSC arja khandru ba pila ban check ya jingrung jingmi jong brio nabar ka jela syakani ka jela ka jongi tinging yong balada fikwa ban pentri kam ban check lane ban regulate ya ka jingrung jong brio pide mentri kam da ka ILP ka badoi kaan ka bala ban regulate ya ka jingrung jingmi jong brio syakani ka jela ka jongi lada fi pendan kami ke MRSC arja arpo gumengiong namar kadekaan ya kaba ngilapet ngado kaba sedang ngila don bentah kaban pet ya kanekaan kila ada bandrung lut ki kendon jong KLP itu ka kata rika jinge keren jong ka komsu nado kaba sedang ti lada ki wanra hi da kata ke MRSC arja arpo ya kaba ka state assembly kala ada ban pas kala pa ho governor de governor bela pa sa ka union home ministry kaba kadang sakut sa adu mentah ngimtip ka ja ayu ya kata ngila ada keren da kaba syang yong lada ka central kamla ban ayengi KLP ayengi ka MRSC arja arpo namar hang tu la de bantu syai ki kendon jong KLP